India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Jingwan ka jongi na kaliang jong kaseng menta kasngi ang po sekretariat. Kalong ba hadin mengioi ya ka jingkran jong menteri rangba jong kajela. Buong ba kadon kata kajingmut na kaliang jong kasorkar. Banwan Rak ya takalentirel hamtam ya po East Jantil District. Na kaliang jong kaseng nadu basdang hadu menta ka kenti niyeng pe aku ganong rim. Bangi persya ya kalentirel kat bompat don kita kian ki ban yada. Hamtam ya kajingrung kertap di mendari. Ka message ka bangi kwa ban pha sa kasorkar lang ba kani kajingwan ka jongi menta kasngi kalong ba no ILP no railway kumot balada pimpentray kam ya ka ILP pimpentray kam ya kanu kaan ka ban yada hamtam ya kajingrung kertap jong kibriu ki banapar kani ka jela ka jongi kasorkar Meghalaya kamdai ban pho sniu lani kamdai ban perkhat hiru Banwan Rak ya takalentirel hapo kani ka jela ka jongi la kalong hapo ka rilum khasi ba jantia la kalong hapo East Jantia la ne la kalong hapo riboy kata ka diga message la ni ka kubor ka basay ka bangi kwa ban pha sa kasorkar lemba kani ka jingwan ka jongi menta kasi ti kabaar ka jingmut jong kani ka jingwan ka jongi menta kasi kalong ba ngio iba hagini ki sansdem ki baladap ka jinglong ka jingalam ka kasorkar daka parti NPP pat hadin kata kala don ke election mentau snem ka bangi layo biang ni kasorkar ka basmai apo ka jingalam jong ka parti NPP bat kiwe gi seng senrop ni kwa banwan ban keli jingkeli ka baningkong ka jingkeli ka bangi kwa ban keli sa kasorkar kalong ba ja sya kato ka resolution ya ka balapas sa snem arja khat khandai na ka benta ka ILP ka baar ja sya ka resolution na ka benta ka ktin khasi ka balapas na du snem arja khatra bat ka balai ja ayu ya ka amendment bill jong ka MRSSA jong snem arja artho kita kidi kimat ki bangi kwa banwan ban penkenmau sa kini sorkar ka bathmai ka bala shimti lan laylam da ukon rak sangma ti hadian mengilayawan hangi jaka ban perta ban punsno ya kita ki jingdawa ki jongi nilayo ka jingkhot na deputy CM ban ye kendu bat apo kam ratrekam bat hangani ka jing ye kendu bau deputy CM haringkat kiwigi officer jong ka sorkar jela na du chief secretary bat secretary jong ka home political department ngila keren sa da kabasyayo deputy CM banong bangi nakaliang jo kaseng ni persya ya kanu ka jing temu jong ka sorkar Banwan Rak ya ka railway la ne kalentirel la kalong ya ka rail kit ba marbam la ne kit tiar ne ka rail ban kit ikibrio kasta banginom sya da lele ruam bagarel kanwan hapo abilum khasi bajantia kat ba ka sorkar jela la ne ka sorkar India kim pentri kam ya ki an ki ban yada yangi kum kajat pendiri pat la kalong lomba KLP la ne kanu kaan kum ka amendment bill jong snam arja arpo jong ka MRSSA dia kata ka jinge keren ka jongi nakaliang jong deputy CM ulah keren da ka basay bayakan ni kamat hakabayde ba ka railway kampat don ka jinge keren wat ha cabinet ka sorkar jelahi kum ba kalong menta kam don jingmut Banwan Rak ya kardel hapo rilum khasi bajantia kata ka dei ka jing keren ka ba nakaliang jong CM ulah penpau hakmat jongi bale siu la ongru ba kata ka jing keren jong CM nyimtip maur da tip ha kai ka jingmut ka bau CM ukren atau ka sngi la seban penpau ndre nakaliang ka jong ulah keren ka basay bayakan ni ka kam ka cabinet u kampat ya keren ba ka sorkar jela kam don jingmut hiru Banwan Rak ya kalentirel hapo rilum khasi bajantia kat bompat don ki an ki ban yada yangi kum kirit pan Kamat kebaar kebangi keren kalong ban